Ka jingdom jong ki arngut ka mih khamtam na ka jingbym sngewthuh jingmut markylliang bad ka jingsngewbiang tang ïa lade. Ban kmen than palat mynta ka long ka jingïam lashai. Ban sngewsih than ka pyntrweiñ ïa ka jingkoit jong ka met. Bunsien phim dei ban pyrkhat ba ita iba phi ïeit in long in leh kumba long ba leh kumba phi hi. Namar um shym la thaw ïa i ban long kumjuh, hynrei ban don ka jingïapher. Hadien ka jingïadom ka ju wan ka jingïaieit kaba kham jur bad ka jingkular kaba khlem pud. Ki paralok kiba biria bad ba pynsngewbha, lada ki don sha jngai na ngi, bunsien ngi ju kynjah. Haba nga shong marwei bad ki syllok bad ka mariang, katno ka ai mynsiem shisha, ka jingbeh ka lyer, ka jingpah, ka jingher, ki sem, ka jingjngi ki dohkha ha um, ka jingitynnad ki lum, ka dei jingsyllok bad u briew. Wat kynjah, ka mariang ka don ban pynkmen ïa phi. Lada ngim ïaid shuwa ïa ka jingjynjar, kumno ngin ïoh ïa ka jingsuk bad kumno ngin sngewthuh ïa ka jingeh?